kylleng kylleng. Bad ngi la ïohi ruh ba ka la sdang wan bor biang sa shisien. Nangne napoh Ïongwit, nangne napoh Nongjngi, nangne na Jaintia Hills, phi la wan ban ïatuid sha Additional Secretariat ban ai mynsiem lem ïa ka party ka jong ngi bad ïa ngi ki nongïalam haba ngi shah thngan hangtei hapoh Shillong. Lada kam dei ba ka dohnud ka mynsiem ka don kata ka jingïadei kum kawei ka jaitbynriew, kan ym lah ban pynkhih dohnud. Dei ne ym dei ne? Namar ba ngi dei kawei ka jaitbynriew, ngi mih na kajuh ka thymmei. Na kata ka daw haba i ba don ka jingïakhih kaba ktah ïa ka jaitbynriew, o ka mynsiem ka pluh. Ka mynsiem jong ngi kam pluh. Lada ïakhih shabar, lada shah thngan u Bengali, lada shah thngan u Punjabi, ngin shu ïaroh, ka mynsiem te kan ym pluh kumba shah thngan u jong la jong. Dei ne ym dei ne? Namar kane ka dei ba ngi dei kawei ka jaitbynriew, ngi mih na kajuh ka thymmei. Kata ka dei ka jingshisha. La pynpluh ïa ka dohnud ka jong ngi. Ngi la ïatuid ki paidbah na kylleng ka ri. Nangne na Jaintia ki la ïatuid, nangtei na Them Ri Bhoi ki la ïakiew, nangtai na West Khasi Hills, na riat na war ki la wan. La i shisha ïa kata ka jingïaieit ka jinglong kawei. Bad ka dei kane ruh kaba pynlong ïa ka sorkar ba ka sorkar kan sheptieng bad ka sorkar kan hap ban pyndem ha kata ka jingïakhih ka jong ngi. Ïa nga da sngewkmen ïa lade. Namar nga la thrang naduh mynno ba ngan ïohi ïa kata ka por ba ngin long kawei kum ka jaitbynriew. Ngim lah khlem da pynpaw shuh shuh ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ai ha ngi ïa kane ka ktien kaba ngi ïa sngewthuh lang. Ka ktien kaba nga kren kam dei ka ktien jong u khynriam. Ka ktien kaba nga kren kam dei ka ktien ka jong u Bhoi, hynrei ka dei ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew Khasi. Kaba da ka dei ka ktien haba ngi ïa kren ngi ïa sngewthuh lang. Kaei kaban jia lada ma phi ki Pnar phi ong ngi ngim kwah kren da kawei pat ka ktien, lait na ka ktien la jong. Ïakynduh sha u War Jaintia u ong ngi ruh ngi kren da ka ktien War la jong. Poi shano tharai? La hap shu pyni da ka sign mo. Ban sngewthuh te ym sngewthuh. Ïakynduh sha u Bhoi u ong ngam treh kren da ka ktien jong Pnar, kren da ka ktien Bhoi la jong u. Kynduh Maram shatai u ong nga kren da ka ktien la jong. Te shano ngin poi? Lada phi ruh phi ong em, kren beit da ka Pnar. Kren beit da ka Pnar, nga hap shu ang te. Ngan kren kumno da ka Pnar? Te namar kata ngi don bok u slap u sangeh. Nga mih na poh Nongbareh, ïaid ha lynti ban poi sha Nongtalang, u dum, u lyoh, u slap. Nga la ïohi u riewslap uba slap, sa tang ba ngan poi shi katto katne kilometer hapoh Nongtalang. Ngi sdang meeting, ki paidbah ki ong nai pynlong shuh hangne ha madan, kren noh nangtei na jrong namar ba slap. Nga ong em, ngin kren beit nangne namar un sa rang u slap. Sdang meeting katto katne u slap u rang. Kaei kane? Kaei kane? Kane ka dei ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. U Blei u ïohi ka dohnud jong ngi ba ngi ngeit tylli ha u, ngi shaniah namar kata u pynsangeh wat ïa ki bor mariang ban ym pynthut ïa ka jingïalang ka jong ngi. Ngi leit shapoh Umkiang, ka jingshit kaba shyrkhei. U hap u slap ban pyntngen, ki paidbah ki shong ha madan, ngi lah ban pynlong ïa ka jingïalang khlem ktah. U ai ka mariang kaba tngen, peit kumba long mynta ruh ym don jingpynwit namar balei, kane ka dei ka kti kaba don bor ka jong U Blei uba ngi shaniah. Namar kata ka daw ïano ngin sheptieng? Balei ngin artatien ha ka jingïaid lynti ka jong ngi? Namar ngi uta U Blei uba ngi shaniah kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngim dei ban klet ba ka thymmei jong ka jaitbynriew Khasi ka dei ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Ngi mane Blei, ngi shakri Blei. Wat ki bym pat long Khristan ruh kim dei kiba mane ïa ki blei thaw, ban thaw blei hi. U Khasi um ju thaw blei ban mane, hynrei u mane hi U Blei uba im. Lyngba ka kñia ka khriam, u duwai, u phirat, u ainguh, u aidem, u kyrpad, u kyrpon ha ki kam baroh, la ka eit ka hima, la kano kano ka bynta, u Khasi u wad ïa U Blei. Lada don ka jingeh ha shnong ha thaw, lada don ka jingwit ka jyrwat, ki nongsynshar, ki syiem, ki dolloi, kine ki kmie, ki wad ïa U Blei, ki wad ïa ka daw, ïoh dei ka daw lum, ïoh dei ka daw wah, ïoh dei ka daw ïing. Kata ka dei ka thymmei jong ka jaitbynriew kaba nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Te namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, ngin ym dei ban klet ïa kane ka jingshisha. Bad katne phi wan. Mo, nga sngew ban ai khublei ïa kito ki longkmie, ki samla, ki longkpa kiba kyrshan lem ïa ngi ha ka jingïakhih ka jong ngi hangtei hapoh Shillong, ha kaba ngi la ïoh ïa ka jingjop ha kata ka jingïakhih ka jong ngi. Ngi ïaid mynta kylleng kylleng. Ngi ïaid kylleng kylleng ban pynkhlaiñ.